Kajing kentiu kurim jong u kananur Lokesh Rahul ubangitip borok kum u KL Rahul ubadai way player cricket bapau jong kari India. Balaya don bentah si pun teli kajing lekai cricket kum ha kajing lekai test ODI bat T20. U KL Rahul rengkat bat ka aktris Bollywood kabadai ru ka kun jong u Sunil Shetty ka Aditya Shetty kilap la pendep ya kecing kentiu kurim jongki haka arpulai tarik u Januari haka ni kesengi la don rengkat ki bahayeng bat ki parlok jongki ni ki sijur haka ni kesengi ba kerpang jongki kelio sibun ki jing ais ngeubha ki barem dor bha na ki bahayeng basem bat rengkat ru na ki parlok ki jongki Sunil Shetty u badai kupa jongka Athia ula ais ngeubha ka wei ka ying ka besyong dor hadu san peu kulur Salman Khan ubadai wala direct ya ka film nengkong jong ka Athia ais ngebha ka wei ka Odikar ka basyongdor hadu i wei pon riu sau klur u Arjun Kapoor ubadai uperlok bajan jong ka Athia ula ais ngebha wei u maul nai basyongdor hadu i wei pon san klur u MS Dhoni ubadai u kapten barim jong kari India ula ais ngebha da artli ki baj ki basyongdor hadu prau peulak bat kumjuru u Virat Kohli ubadai uparlok ubaya janbha jong u KL Rahul ula ais ngabha ka wei ka kali baremdor ka BMW ka basyongdor hadu ar poin khanyo kulur om tanggine ki don sa ki wei pat ki jing ais ngabha ya kini ki sijur hakani ka sngi ka bakarpang ka jongki